Ka jylla ka la ïoh ïa ka bhah kaba long 40 seat na ka bynta ka jingpule doktor ha ka University of Science and Technology Meghalaya na ka bynta u snem pule ba mynta da ka jinglah pyndep ïa ka screening bad ka counselling da ka tnat ka koit ka khiah. U Principal Secretary u Sampath Kumar u la ong ba kane ka Medical College ka long kaba ai jingmyntoi bad ïa ki seats la dep ban ai sha ki nongpule jong ka jylla. Ha kaba ïadei bad ka Shillong Medical College, u Kumar u la ong ba ka National Medical Commission ka la dep ban pynlong ïa ka jingjurip bad ka jylla ka dang ap ban ïoh ïa ka jingmynjur na ka sorkar pdeng. Watla ka jingeh ban ïoh ïa ki nonghikai ka dang sah, kumba 90 na ka 100 tylli ki kam ba donkam ha ka SMC la lah ban thep ïa 50 tylli ki seat. Medical college is functioning as far as we are concerned. Like in fact, even there is a seat allocation also has been done based on the number of seats that they got for this particular year. So there is a proper allocation, and the seats also have been provided to the state candidates also. Ka sorkar Meghalaya ka dang thmu ban wanrah kum ka Meghalaya Health